Lehse kan dei ka jingjia kaba kham phylla na kiwei ki rukom long jong ki jingri jong u khun bynriew, ka lah ban don kaba ïasyriem bad kiwei ki jingjia ha kiwei ki jaka, hynrei kane kaba ngi wanrah ha kane ka video ka long shaphang uwei u siar shynrang ne uba ju ïakhot u Ïaryngkuh, uba la dei ka por bad ih bha ka por ban long u samla bad ïalluh samla bad kiwei ki siar samla kynthei ne ki siar kmie. Hynrei kaba phylla ka long ba une u Ïaryngkuh hadien ka jingkhlad ba kyndit kynsan jong ka kmie syiar, tang hadien lai sngi ba kine ki khyndai tylli ki khun syiar ki wan ha kane ka pyrthei, une u Ïaryngkuh u ri u lum bad u kdup ïa ki haduh ba kin da heh da san bad ïoh khun pateng. Une u Ïaryngkuh u don ha ka shnong Umkei ha Ri Bhoi District. U Bah K R Dkhar, u briew trai jong utei u Ïaryngkuh bad kitei ki khun syiar, ha ka jingïakren da ka telephone u la ïathuh ba ka long kaba phylla ba une u Ïaryngkuh u long, namar hadien ka jingkhlad jong katei ka kmie syiar u la ri bad lum ïa ki kumba leh ka siar kmie. U khot ïa ki ban bam jingbam, u kdup hapoh thapniang jong u haba dei ka por kdup, u pynïalehkai ïa ki, u ïalam ïa ki sha sem ha ka por janmiet, bad u aiti ïalade ban pynheh pynsan ïa ki. Bad watla ki don ki siar samla kynthei ne ki siar kmie kiba wan leh jan ïa u ruh, um patiaw ei ei. Hynrei u pynlut por bad kitei ki khun syiar. U Bah K R Dkhar u la ïathuh ruh ba une u syiar haduh mynta u dang don, bad kitei ki khun syiar kiba u ri ruh ki dang don hi, hynrei namar ba ki la ïaheh la san bad ki la ïadon ruh la ki jong ki khun. Shuh shuh u la ïathuh ruh ba namar ka jinglong babha jong utei u Ïaryngkuh bad ka jingsngewsynei ïa kitei ki khun syiar kiba long ki khun swet, kim shym la bam doh ïa ki, hynrei ki la ai symbai kylleng kat ïa kiba kwah. To, ba batai kyndit ha wit syiar. Te long e ki ar lai kmie kiba kha, tang ba long sniew bok noh kawei ka kmie, khlem pang, khlem mie, khlem tip hi, tang mar ïa ar sngi, lai sngi, te ïoh pang ka, te ha chuh ïap ka se. Khlem e ka, kani ka te tip re ngat dawai ma, tip re ba, ïa ma te shu ong beit ka pang hi, te ïap hapoh, ki lai ha lai sngi ïap ki, ha long hapoh lai sngi u la dit khlieh se. Ko kumut ki khon nang ta por baja ba ka rang tang lai sngi ki se. Ha lai sngi hi ki, te e ki haduh 16, 17 tylli. Oi, ta te. Te uni u ryngkoh, la ryngkoh bha u, kaba sngewphylla long mar ïa ïap katu ka kmie. Te ri lum u sphi. Te mar artat ba dei ka por kaba nang tlang la nong noh. Khlem jingleh shani shatei duh ha katu i khon sa kdup u. Oh. Kumtu kumba ïohi ha video kumtu hi ai i u khaw ai i ka ïa ba long kumtu ha ki bhin de beh u ha katu i khon de kdup u. Oh. Te por ba nang shai kumtu la duh mynstep por saw shiteng 5 baje kumtu ïer u. Te ha haduh 10 la nong noh, 10 ala kumtu long sdang ïa kai u ki se. Te. Shu kdup sah u kumtu. Te ynda la dei ka por kaba janmiet hi kumtu ar shiteng 3 baje kumtu. Te la ïa lei la kdup biang u sa ka jaka ba mun u chi dem. Oh. Khlem lei shuh sip shibhin ki bun ki dei ki siar kmie i kiba la dei por ha. Ha, ki bun troi sngi long tre churu se. Ha. Lei shuh ruh sphi. Ha katu i khon hi la ri u la kdup u haduh ba la heh ki. Haduh ba la ïa ryngkoh ki khon haduh ba la ïa kha pateng ki se ino. Om ta. Ha, haduh mynta u tau siar dang im u. U siar dang im u ha. Ah, te la kham heh bha u se. Ha, la heh bha. Te kita ki khon rit, khon rit ba ri u te. Oh, ki khon rit te long la ïa long kmie, la ïa long ïa kite, la kiba bam doh, ïa ba la bun hi ki de kiba nang e ki se. La long, la ryngkoh ki la ïa ru ki de. Oh, te la san ba te ka kam leh tau siar. Te shu kawei pat ka history ka long ba namar ba dei ki siar kiba long kham khlak da ri khun swen. Te ba hi ba ai symbai ki kyrleng sa ai ki. Oh, bam doh. Kwah ki ba, kwah ki tang ba ki ri symbai de. Ki khon rit long la heh la lut kumtu se. Ha chnong ai i haduh saw san ïing nangta kani ka mynne ka la dep ba shitom ba hi ngi sah nga shapoh tynroi, shapoh tynroi ruh wei khon. Oh. U long u ryngkoh wei ka kmie. La ai sa shaduh shatei ruh la ïa kmen ki shatei la ïa kha ki. Oh. Kumta. Teng ba shu ithuh lyngkot hangwei dei bad ka. Jinglong husiar ko ise. Long husiar ba uba dur bha hi, ba son bha hi. Da husiar da wari phi naduh dang lung hi u se ma. Ba rah pateng phi nano ma. La duh dang rit hi, mar ba kha pateng beit ïa ïing ise. Ha, ha. Oh, da bun ban sigi siar phi mynta. Te mynta bun rki namar ba ni ma thung jingthung i ha kper ong te ri kat ban biang se ri bun ri la ri ba sumar te. Namar ba ban julor ki jingthung i la ba ker kum ba dei te. Duk nit hi ri i. Tu de long la bun ki ba wat thied wat nie chem ai ri ise. La shu sah kum tu sah te men tu ong i. Te dang hadien nga tu dang ba ri pateng biang u sa chi betar betar. Ba ri pateng u mynta hadien te ïap hi kawei ka kmie. Te u ba ri kat mari ha kitu te ri brelor u tang long kini ki khon pat but ki ha kawei ka kmie se. Oh. Tang long la heh ki de ri barit kum tu te. La heh ki te. Te mar ïa u ri u lum u tang ba long la but ki ha ka bhin ka kmie se. Ha, ha. Heh ki. Kumta da hap dei du siar te. Asan ba te. Khublei shibun rangbah. To don bok dang ïa roi kita ka siar kiba bha kumta. Roi ki siar ba shympap. Ba ïap kmie.